Namal ketika berjenjang dan berbatai lu kita ki isu bafenda yo nong shun pan ketika besuk tam bafenda keno ban ya ki wei pi ong beri naga daw jung tu bakal naga daw jung kenika taste samla baka di maka ka ba shat ya ka chat bende ba di ka chat uteu parjala utau mau tau mende kasuk bah ban ju ban batai kumta na ka platform namala don election kadek besuk no bet kan naman fi thau nong sun nei kadek besuk tamban besuk tu ipat ba ni hemda kaman keren kita topik kita di giril topik tama pihak ban janai ban keren ban batai ban besuk tu kanungut ki ber ki ban sutu ya kata ngamben ki taman iha ban simpor kan kam dei tang si kenta fila ban batai lo kita ki pihak ban song ban ki ber pihak ban trace dom ban pet sutu ki jaka bagi duna hai ki benta bagi duna te kasu ka basuk do gre ban su thau nong sun ban su pen kit lo ta ki ken thai ban su ong bai ba ka ka tai ka basat ni senlang ni ki loser ni bomdon ni kani ka ka problem baru ka prathai hi tama hangni rungi la habanya long ni habanya kenduk mat khamat ta ni haban long dang ba mata ban wat ki dang namal fin pet ba menta ki bre basung sik ba khamat do dai man ki berinsan ki de biction lang khamtam ki brang samla nama ki sungo kum gila sa shadien te manu bahap yanu ngin keno kan thai haji sha kam de kata ki don kita ki problem kum fi economic situation unemployment kajing duk lu kala nang kita ki real issue nanong fi tamam kajenjar ban batai ta ki politician ki bisweshim kabu ban ki kin shoot permit so plung ban man kapor handai haji sisa kita ki real issue ki kita kin ningila ban jubab ningila la on yo ki jubab kita de ngathai ki imlang salang kan ban ka state ka jalam ban ban kan kiyo ka wei ka diga jing tiang sa ko ru ni mala ban community babli ki breu juni ba bondo bakin kali ki ba bondo ki breu juni pinna ba ki namal ba ka troin than ka education ka ji kulit ha meghalaya nyar ba fincham ki breu ki ban number 1 ki ban la ban thau technically number 2 pada bakin nur ko ma fi ong ma ki don ka to ka jing pinapet ngatai piru pilan sakhi kata pila inono school meghalaya pila je karu ne khasi ne jantin pinap keliji keliru dai public ti khna tieng nama ba kani ka kom penhikai jungi dai na aru menchwala se kamde re ka bapen jan ki khna kadon be ka to ka jingjingai te prem khna bat ki khna bat inoi kai ban ong ba phi nap su priam be kane tele no si handai kabasusi kadi kata ken bakong sana la dangi la pan pen kelas sai puli puti dai hakinu lu ki bentang among tang formal education no handai nangila ban pen kala dai hangta phis i ki kala